Kublai pi bro ki paralog ki paradok ki para senam lembaga ni ka YouTube channel lembaga ni ka platform nga pediang sobhaya pi bat nga shimru ya ka kabu ban ya thu lani ban pensai sepi ya artli ki benta ha ka ba nga kum unong song sinong jongka dongka than jongka himalang rin ha ka ba don uni uranium tinga kwa ru ban pensai lem lani ban ya thu lem sepi ya ka ei kata ka ta ka jings new ka ba mi na uta uranium ha ka ba ngi kom kinong song sinong ngi yo i bat ngi tep bat kom juru ya kawai ka benta ha ka ba balai ngi kom kinong song sinong ngi persya lani ngim ailat ya ka sorkar pakan wanra ya kata ka surok tulin hoj kila don nap deng ki parlok jongaru ki bala keli nga kumno ba PS balai pidang long sadin bat balai pidang long bit balai pidang long riudum ha ka ba kumno pi nut ban persya kat ya ka surok ka ba ka sorkar ka terwa ya ka surok tulin na po nong ston sepo ranikor hoj ngi sotu ka surok dei bodlum lan jong ka yok ka kot bat dei meng ha ka ba ya dei bat ka development Henry ni dei ban kelipat hatu ka ni ka surok ka dei ni am nam tajung kinong song sinong lada ka surok tulin ka dei nam tajung kinong song sinong kat nungi dap ka jing kemen sanpus nam menta ka surok jongi kampat ikop ban ong badai ka surok hakaba kadai ka surok ban syakri nang benta kipat nong song sinong jong kadai ka dong ka than tengi dei ban sutu sai ba kani ka surok kadai nam ta jong no ha ka jing sutu jonga ha ka jing yu i jonga 99% ka surok kadai ka fokus nam benta uranium bat ban pensuk nam ta ka company usil bat 10% kadai nam ta jongi ki nong song sinong te habaya dei bat kani ka surok ki don ar kan hun na ka dong ka than jongi kata ka long si kan hun ki ba kersan ya ka surok bat si kan hun ki ba persya si kan hun ki ba kersan ya ka surok ka long ba ki kwa ba ka surok tulin kan poi sa ka dong ka than jongi bat si kan hun pat ki kwa ba ka surok tulin kam dei ban poi lan kam dei ban wanra ha ka dong ka than jongi namar ba kiting ba yo kadai na benta ka company usil bat na benta uranium te paralong ngide ban sutu sai ba lada ka sorkar ka kwa sisa ban ai yangi kita ka development lane ban ai sisa yangi kom ki nong song sinong ka isen ai sisa yangi ba kom ki nong song sinong mat jing ngi mat jenjar lengba ka ni ka surok te balai bro kata phim ka sorkar kamla ban siang rong lane kamla ban ai surok rong tang ya ka ni ka surok PWD ya ka ni ka barit ha ka ba nakaliang jongi kinong song sinong ilalik kepat ya ka sorkar bahkan lei ai nak bentakan ka surok jongi rei ka jubab jongki kalong ngim don fon bat ngim don pisa nakaliang ka department ban ai sanction na benta ka surok yapi tilada iya ka ni ka barit phim don sanction phim don fon te kumno phila ban yo sanction na ka benta ka bahe ka ai ka jingmut ya ka barit phimla ban sanction rei ya ka bahe piklai ban sanction ladam dei ka jing mentoy na benta jongno na benta namta ka government lan namta kenu ka company te namal kata kom kinong song sinong jong ka dong ka than ngim dei ban mi ka jing ya pher jing mut habaya dei bat kini ka surok ni dei ban yang teli ka wei ban pensngau sa ka sorkar ba ngi ketat mardor ka surok tulin bat wanra yang ngi ka surok PWD bat wanra yang ngi pan bahai ka surok jongi pan siang rong kom balong syaki wei ki jaka namar ba ladan nakaliang jongi ki para nong song sinong ngim don ka jing ya teli kamut ka sorkar kanang hok ka bangi kom kinong song sinong ni dei ban yo de la tangi yang pat teli ka wei ni don ka jing stu jing mut wat ka sorkar ka buram dan ka ngap ya ka sur jongi kom ki pai ba ban sa ka wei nakaliang jonga ngakwa ya ka ban pensau thu lan ban pensai ya kini ki briu ki ba kersan ya kani ka surok tulin ki paradong ki para than jongi ngakwa ban ai ka wei ka example ka nuksa ka barit na banta jong pi le se phinya so thu ba ladha menta ka sorkar menta ni don ya ka wei ka dispensary pada kata dispensary ngin ka sorkar ka kentiu direct sa ka civil hospital hato pidon em nakaliang ka jopi ya ka jing siolingo hakaba karukom ka dei banlong ba naka dispensary kan kentiu sa ka PHC naka PHC kan kentiu sa ka CHC naka CHC kin upgrade pat sa ka civil hospital ikanong kumju menta kumno ya kan ni ka surok sorkar kampat la ban siang rong lani kampat la ban penbaha ndai menta kin ai direct ka surok tulin te pom kita ki ai ngatharai ladangi perkhat jeliu bha kadai ba don hi ka ai selendet na kata ka daw ka sorkar ka kwa
panwan ra ya kan kasurok tulin te nakaliang ka jonga nakot ngawere pi ki para sinong ki para tau bangin ya teli ngin ya yang teli lang kawai khanang ba ngin yo ya kata ka development hakar hukum badai dai bangin hakar kertan jongi ka sarkar kanwan ra development ye ka jing mentoi ka bakrau pat ka dei nam ta jong ki wei lada dai kumta ka surok plang dilon syaranikor beli ka sakut menta lada piong ba kani ka don ya ka thong ban bu tulin kadang dei ka purpose house nem arjar khatwei Henry ka surok na plang dilon syaranikor ka dei ka sanction la ni ka dei ka surok ka balas dang nadu ki snam arhajar la ni hakiswa jong snam arhajar te beli syai ka ja kata hadu mentaru kampat dep ka surok bat ka jingking jong ka wari lang ban connect na ka ya ka surok ka na plang dilon syaranikor syai mentah hadu mentaru ka sarkar kampat le kampat don kadang don tangi ke jingking panyai kejat tila da ka sarkar ka kwa sya ban wan ra ka development wan ra ha ka rukom ka badai ban wan ra development ha ka keteng jongi ki pajba Henry na ke benta pat ki wei ki jing temu ki basyari jongka bat sa ka wei ka jing ti ya uranium bat ka jing wan survey jong ki briu jong ka yusil ya uranium kala dei nadu ki snem ha ka ba ka jela jongi ngimpat yo la ka jong ka jela ngidang don lang bat ka jela asam kata hak hak snem khat khandai spa nyo puar kala don ya ka jing wan survey ya ki marpok khandau setei bat ki dalap uranium bat nakaliang jong ka yusil kala mut banti ya uranium badon hang teh pot dom yasiat hak itu ki snem Henry ngatharai ba ublei udang ya kan ka rikasi jantie jongi bat kwa ba ka rikasi jantie jongi kanjot namar ba hak tu ki por lese bonap dang jongi ki basyong basa hak tu ki dong ki than bat wat ka rikasi jantie ru ngim pada tip ha katno ka kata bat katno kadon kata ka jingma ladang ti lani klong ya uranium Henry dei enta tat habaka company yusil kala klong lani kala ti ya uranium ubadon hapo Jharkhand hajadu kata te lengba ka jing ti lani jing klong jong uranium badon hapo jadu kata ki briu ki badon ki basyong basa hagadik ka jaka kila iyo ki jing pang lai pujat ki jing pang lai purkom hakaba ka penlong yangi ki basyong basa hang ni hapo rikasi bat khamtam ki briu ki badai na ka dong ka than kan long no kanuksa pat yangi ba ladangi na kani ka dong ka than ru ladangi ai ladangi sya baka company yusil ni ka sarkar kan klong ni kan ti uranium ngiru ngin mat ya ka juk ka apot komba kitei na po Jharkhand ki mat ya ka jingta jong ka jingti ya uta uranium but wat menta ba pati uranium ru komba isim jong ka himalang rin ens im yong hakatu ka sngi jong ka hearing ka ba arrange da ka Meghalaya Assembly Committee of Environmental te la ya thu lani la pensngau ba kidon iwei rurang ba ibal ayo e jing pangkansar bat iwei long kemi pat hakaba I armet ikun bat anda ba ila lekha hospital ilap ba ikun jong ilai bat watang kini kisni ki benai ki baladap iwei ilong kemi ibadai na ka dong ka than jongi ila klap na ka jing pangkansar te tang hang taru ngila so thu ngim don kam ban ya batai bini la ni ngin ngam jeliu ya kata katno ke jing kata la ni katno ke jing sniu jong kata ke jing don jong uranium ri tang hang tarung ila sautu bat ladap pidang artatin menta example ya pi pinletang hapo hospital pinile yang hapo jaka bale x-ray la ni kitu jaka badon ka radiology department ki badon ya ki sita terter kitu ki briu ki badon hang tu kinum sya dalai leiru ya ki long kemi ki ba armet bandrung tang hapo jing khang ru namar ba ka jingdon jong ka radiation hang tu bat lada ka long kebi ka ba armet ka expose ka radiation hang tu kan long ka jingma ka ba kraw na banta ikun lungi badon syak po kala ban penlong i ikun badon lene kala ban penkha ki kun ana hakaba don keti don kejat lane don khumut don khamat te kom kita ki aka te ngim don kamsyu bangin nang ya artatin ka jingma ka ba mi bat ka ba ap na ka jing don jong ka radiation bat ka jing don uranium ka dei ka jing ma ka ba krautam le se ngi la ban ong ba la da dei lei ba ti la ne ban klong ito uranium ngatharai ningkong ki briu na ka dong ka than jongi thrai ki sami ki rang lengki bat ki thei lengki ta ka daw la dang ngi kom ki nong song snong ngi it nam ta kalawei ka banwan la ne ka pateng ka banwan ni dei ban yang scam tang ka wei ki jing mut tang ka wei ka sur bangi dei ban persyak teng ya ka jing thmu jong ka sarkar bat ti uranium bat
ngidai ban persyaru ya kani kasurok tulen hakaba kani kasurok tulen tam dei na banta jong ajong pi pinong song sinong henrei 99% ka dei bet na banta ka company yusil bat ka dei bet nam ta ka jengmut jong ka sarkar ban khlong ban suk ban ti ya uranium na kata kadau na tharai na baro ki bayo sngaw bat pe ya kani ka video na thai pila sau thu kublai sibun